kisngi kat nang wan kipor jingek nang senjor jing hikai bakla langim perkat ba ngin sangop hang ta tin jong ublay long nong yada tungin bat yakan Yeng skem haka jinge bor beman ngitip kin sawan be Yeng skem jinge pensyong nong rim Dei ka jinge balam sya jing peni